Yawan sha ka jingkyrkhu ya ka ïingmane ba thymmai bat ka proshon ya chorus ha ka shnong Shngimawleiñ ha ka ne ka sngi ya ka mas ba khoj and sa penbenda the most reverend Bishop Wilbert Marwin jong ka jalanyam ba nong stoin ha ka por kandai shiteng ha ka no pa sngi ha ka por shibaje kandon ka jingyai procession ban pendon burom ya kayo kares bakoy kublay shibo